Good morning baroh ki hep ki barit bad ki nongpeit jong kane ka jingïaseng khynnah lyngba ka online service. Shuwa ba ngin jam shakhmat, to ngin ïaleit ha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien ngi wan ban dem ha khmat jong me ban ainguh ïa me ba me la wan ïalam lang biang ïa ngi sa shisien pat ban shakri ha kane ka jingïaseng khynnah jong ngi. A Trai Jisu, nga aiti ïa lade bad ïa kane ka program kaba ngin sdang ha kane ka por ha ka kti jong me. To don ryngkat bad ngi, to shimti ma me ïa ka por kaba dang sah jong ngi naduh mynta haduh kaba kut. Ha ka kyrteng Jisu Khrist u Nongpynim jong ngi. Amen. Te mynta ngin ïoh ka jingrwai lang na ka kot jingrwai ka number 596 bad 537 na kaba rim. Tyngshaiñ, tyngshaiñ beiñ, kum sharak rynmen miet, jingshai ka la her, ka pyrthei ka la dung, te to tyngshaiñ. Ha ka ïing ka jong phi khlem sngew lehraiñ. Tyngshaiñ ong Jisu, tyngshaiñ ki jong nga. Lada phi man jingmut kata ngam sngewbha. Na bneng ngan khmih la phin tyngshaiñ. Ha ki shnong ki jong phi khlem sngew lehraiñ. Tyngshaiñ ong Jisu ha ki shnong kyndong. Bun jait ki jingsniew shisha ki ker sawdong. Pop kyrduh bad sngewsih te to tyngshaiñ. Ha ka ri ka jong phi khlem sngew lehraiñ. Mynta pat ngin ïoh ka jingpule sdang na i Miss Deborah Rapsang Nongpiur. Mynta ngan pule na ka ktien ka jong U Blei na ki Proverb lynnong kaba 3 dkhot kaba 5 bad kaba 6. To ngeit ha U Trai da ka dohnud baroh bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Ha la ki lynti to phla ïa u te un sa pynbeit ïa ki lynti ïaid jong me. To ngin ïa duwai. Trai ba ïeit, ngi ainguh ïa me ha kane ka por ba me la ïeit ïa ngi. Pynlong ïa ngi khynnah tipsngi kiba jemnud kiba ïeit ïa ka mon ka jong me. Don ryngkat bad ngi baroh, don ryngkat bad i nongkren bad ïa ka jingïaseng khynnah ruh baroh kawei. Don ryngkat bad ngi baroh. Ai ka met kaba koit kaba khiah ïa ngi da ma me na kita ki jingpang coronavirus, na ki thma, na ki jingma jingmynsaw baroh. Ïarap ïa ngi ha ka kyrteng Jisu pan kine baroh. Amen. Te ha kane ka por ngin ïoh ïa ka special number bad ngan khot ïa i Mister Dame Jedidiah Rapsang Nongpiur bad ki paralok jong i. Ka jingrwai ba ngin rwai ka dei Jisu ïeit ïa nga bad ka Baibl ba nga ïeit. Jisu Khrist u ïeit ïa nga, na ka Baibl nga tip ha, ki barit ki long jong u, ha ki jong u khlem ma u. tang ïa ka. Kan shyllang ka sharak ban ïalam beit ïa nga. Ka Baibl, ka Baibl, ka Baibl ba nga ïeit. Ka Baibl, ka Baibl, ka long ka ktien U Blei. Ka long ka ktien U Blei. Kane ka long ka jingpynbna. Lada don kino kino ki khynnah lane ki hep kiba rit kiba kwah ban ïashim bynta ha kaba pule sdang bad duwai lane ha kaban ai ka special number, nga sngewbha ban kyrpad ïa ki kmie ki kpa lane ki bahaïing bahasem lane ki guardian jong kine ki khynnah ba kin ring ïa ka video bad kin phah ryngkat bad ki kyrteng pura jong ki nongïashim bynta sha kane ka email ID ba la kdew harum. Khublei. Te ha kane ka por ngin ïoh ïa ka praise and worship bad ngan khot ïa ka praise and worship team ba kan ïalam. Shim bynta lang ïa ka jingrwai kaba kyrteng He's got the whole world in his hand. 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 He's got my brothers and my sisters in his hand. He's got my brothers and my sisters in his hand. He's got my brothers and my sisters in his hand. He's got the world in his hand. He's got the you and me, brother, in his hand. He's got the you and me, brother, in his hand. He's got the you and me, brother, in his hand. He's got the whole world in his hand. He's got the you and me, sisters, in his hand. He's got the you and me, sisters, in his hand. He's got the you and me, sisters, in his hand. He's got the whole world in his hand. He's got the whole world. He's got the whole world in his hand. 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 I've got peace. I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. And I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. I've got love. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul. Shim bynta biang ha kane ka por sa kawei ka jingrwai kaba kyrteng Read Your Bible, Pray Every Day. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. Shim bynta biang shisien. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, grow, grow, grow. And you grow, grow, grow. And you grow, grow, grow. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. Shim ta biang shisien, read your Bible. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. And you grow, grow, grow. And you grow, grow, grow. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. Pule Bible, duwai man ka sngi, duwai man ka sngi, duwai man ka sngi. Pule Bible, duwai man ka sngi, bad san, san, san. Pule Bible, duwai man ka sngi, duwai man ka sngi, duwai man ka sngi. Pule Bible, duwai man ka sngi, ba pynsan, san, san. Ba pynsan, san, san. Ba pynsan, san, san. Pule Bible, duwai man ka sngi, ba pynsan, san, san. Namta ka burom Blei. Amen. Te ha kane ka por ngi la poi sha ka bynta ba ngin ïohsngew na ka ktien jong U Blei. Bad shuwa ba ngan kren, to ngin ïaleit ïa U Blei ha ka jingduwai. A Trai Jisu, sa shisien nga wan ban ïa khmat jong me, A Trai, ba ngan ainguh ïa me, A Trai Jisu, ba me la jied ïa nga, ba me la ibit, A Trai, ba ngan ïeng hangne ha khmat jong me, ba ngan ai ka khubor na ka ktien jong me ha kine ki khynnah kiba rit bad kumjuh baroh kiba peit ïa kane ka program. A Trai Jisu, to shimti ïa kane ka program, ïa kane ka jingkren kaba nga kren ha kane ka por. To pynjanai me ïa ki ktien jong nga, A Trai Jisu, ka khubor kaba nga ban ai ha kane ka por, A Trai. Ha me nga shaniah bad ha me nga aiti lut baroh. Ha ka kyrteng Jisu Khrist u Nongpynim jong ngi. Amen. Te ha kane ka step, ka jingïathuhkhana jong nga kan dei na ka kitab u Jonah, ka lynnong banyngkong, ba ar bad ba lai. Te ka jingïathuhkhana ka dei shaphang u Jonah bad ka dohkha. Lane ha ka phareng ngi ong Jonah and the whale. Te ka la don ka por mo, u don une u briew, u nongïathuhlypa uba kyrteng Jonah. Bad u dei u Hebru, uba shong ba sah hapoh Israel mo. Ha kawei ka sngi, U Blei u la kren ha une u Jonah. U la ong ruh kumne. To ïeng, to leit sha Nineveh, kata ka nongbah kaba khraw, bad to pyrta pyrshah ïa ka, naba ka jingleh bymman jong ki ka la wan kiew ha khmat jong nga. Te phin ïohi ha kane ka dur ba U Blei u la kren ïa u Jonah mo, u la phah ïa u Jonah ba un leit ban sha kane ka shnong Nineveh kaba dei hajan jong ka shnong Israel mo, ba un leit ban pyrta ïa ki briew ban ïalap ba kin phai dien noh na ka pop jong ki. Namar ba ki la leh sniew palat, ki la bun palat ka jingsniew ha kane ka shnong. Te U Blei u kwah ba ki kin phai noh na kane ka pop, na kane ka jingsniew bad kin long ki briew kiba bha. Te u Jonah pat ha ka sien banyngkong um shym la kohnguh ïa U Blei. Bad u la leh kumno, ha jaka ba un leit shapoh Nineveh, u la leit ha kane ka lieng mo, bad kane ka lieng kaba leit shapoh Tarshish. Ha jaka ba un leit sha Nineveh, u phet man sha Tarshish, namar u kwah ban phet na U Blei, um kwah ban leit ïalap ïa ka ktien jong U Blei sha kane ka shnong Nineveh. Te ynda u la shong hangta ka lieng bad kita ki briew kiba leit shapoh Tarshish, ka jia aïu, U Blei u la phah ïa ka eriong. Mo, U Blei u la phah ïa ka eriong erngit bad ïa ka jingat phyllung ha kata ka duriaw, ha ka shiteng lynti ba ki mut ban leit sha kane ka shnong Tarshish. Te baroh ki la sheptieng lut, baroh ki briew kiba don ha kane ka lieng ki la sheptieng. Hynrei baroh ki la ïa duwai lut ha la ki jong ki jong ki blei. Ki don kiba duwai ha ka sngi, don ba duwai ha u bnai, ki don kiba duwai ha ki blei thaw mo. Baroh ki la ïa duwai la ka jong ka jong ka jingduwai. Une u Jonah pat u la ïohthiah lyngngai hangta hapoh kata ka kamra shapoh jong kata ka lieng mo. Te une u captain, u captain jong kata ka lieng, u la leh kumno, u la leit khot kein ïa u Jonah, u la i ba u Jonah, i em, u la thiah, u la ïoh thiah hapdeng jong kata ka jingat phyllung, hapdeng jong kata ka eriong, u la ïoh thiah une u Jonah. Te bad u la ong ïa u Jonah, balei me ïoh thiah mo, me i ba kane ka eriong, erngiet ka la wan hangne, khie me ruh duwai ïa U Blei jong me mo. Te u Jonah pat de u la tip ba kane ka eriong erngiet ka wan na ka daw ka pop jong u, na ka daw ka jingleh pop jong u, ka jingbym kohnguh ïa u, ïa U Blei. Te u la ong ha ki kein. U la sngap jar shuwa nyngkong mo. Te kine ki briew ki i ba kane ka eriong kam sangeh, te ki ong ngin ïa wad mynta mano ka daw jong no kane ka, ba kane ka eriong erngiet ka wan. Te ki la leh kata ka jingkhalai mo, ki la leh kata jingkhalai, bad kata ka jingkhalai ka pynpaw ka ngat ha u Jonah. I ki ïa leh khalai hangne ban peit ka dei ka daw jong no ba kane ka eriong erngiet ka wan ha ki. Te ki la lap ba ka daw ka dei na u Jonah. Te u Jonah u la ïathuh ïa ki, u la phla kaei kaba jia, bad u la ong ïa ki ba U Blei u la phai u sha Nineveh, hynrei ma u pat um kohnguh ïa U Blei, bad u la phai dien noh na U Blei, ha jaka ban leit sha Nineveh, u la leit noh sha Tarshish. Te u ong ïa ki kein ba ki dei ban bret ïa u shapoh ka duriaw. Lada ki bret ïa u sha duriaw, kane ka eriong erngiet kan sa jai jai noh. Te kine ki briew ki pyrkhat kein, ki la isynei mo ban bret kumno ïa u Jonah haba u dei u briew uba lui lui, u bym don daw ei mo ba kin bret ïa u. Te ki la try lane ki la ïaleh na la ka jong ka bor ban kieng ïa kata ka lieng ban poi sha ka ryngkew. Hynrei ka long unsuccessful mo, namar U Blei u ai jingsneng kein ïa u Jonah mo. Te ki leh kumno, te kim bym banse ki shim ïa u Jonah bad ki bret noh ïa u Jonah shapoh duriaw. Phi i hangne ka dur ba kine ki briew i ki la bret noh ïa u Jonah shapoh duriaw. Bad ki la duwai ruh ïa U Blei mo ba lehse ka dei ka jingibit jong U Blei ba kin bret noh ïa u Jonah kumba u la bthah ma u. Te ki la bret ïa u Jonah sha um, bad mar syn bret ïa u Jonah shapoh kane ka duriaw, kane ka eriong erngiet ka la jai jai noh, bad ki la i ba U Blei jong u Jonah u dei uba shisha, bad ki la ainguh ïa U Blei jong u Jonah, ki la ainguh bad ki la kular ïa la ki jingkular mo. Te hadien pat U Blei u leh kumno, u la phah ïa une u dohkha lane u whale. U whale, phi tip u whale u dei u largest animal on the planet dei. U dei u mrad uba heh tam ha kane ka pyrthei, ha kane ka planet jong ngi. Te une u whale u leh kumno, u la nguid tylli ïa une u Jonah. Phi i hangne ka dur ba une u whale u la nguid ïa u Jonah. Bad u Jonah u la sah hangta ha kpoh jong une u whale, lane ha kpoh jong une u dohkha heh, lai sngi lai miet mo. Bad ha kpoh ba u sah hangne, u la duwai ïa U Blei, bad u la pan map ïa U Blei, u la duwai, bad u la ong ba kaei kaba u Jonah u kular un pyndep ïa ka. Te U Blei u la i kein ba u Jonah u la pan map, bad u la ainguh ïa U Blei mo. Te U Blei phi tip u long uba map ei, bad uba sngewsynei, te u la map ïa u Jonah, bad u la kren ha u dohkha ba un prie noh ïa u Jonah. Te phin i hangne ba u dohkha u la prie noh ïa u Jonah sha ryngkew. Mo, u la prie noh ïa u Jonah sha ryngkew. Te u Jonah ruh u la ainguh ïa U Blei mo, ba u dohkha u la prie ïa une u Jonah sha ryngkew. Bad U Blei pat ha ka sien kaba ar u la kren biang ïa u Jonah. Bad u la ong ïa u Jonah ba un leit sha Nineveh, bad un kren ïa kaei kaba U Blei un sa ai ïa u ba un kren sha Nineveh. Te kumta u Jonah ruh hi ha kaba arsien u la sngewthuh ïa ka pop ba u la leh. Te u khlem shet lah shuh ïa U Blei, hynrei da ka jingkohnguh u la leit sha Nineveh bad u la leit ban ïalap kein shaphang U Blei mo. Te katkum kane ka lynnong kaba lai, ngan pule mo kaei kaba u Jonah u la ong. U Jonah u la ong, sa 40 sngi te ïa ka Nineveh yn pynkyllon, kata u la pyrta ha ka shnong Nineveh ïa ki briew jong ka Nineveh. Te ki nong Nineveh ki la ngeit ïa U Blei bad ki la pynbna ïa ka jingshah jingit bad ki la phong da ki jaiñ byrni naduh uba khraw tam jong ki haduh uba rit tam jong ki. Te kine ki nong Nineveh ki la ïasngew ïa kata ka jingïalap jong une u Jonah mo. U Jonah u ong U Blei u ai por 40 sngi, lada kim kylla ka mut U Blei un sa pynkyllon noh lane un sa destroy noh ïa kane ka shnong Nineveh mo. Te ki leh kumno, kine ki briew ki la ïa kup da kata ka jaiñ byrni bad ki la ïa duwai, ki la ïa shah jingit. Haduh u syiem ruh u la ïasngew ïa kane, mo, bad une u syiem jong ka Nineveh u la ïohsngew bad u la hukum ïa baroh ka hima jong u ba ki briew, ki mrad ruh, ki masi kiba bam phlang, baroh ki mrad, mo, ki langbrot, ki masi baroh ki mrad, ki dei ban shah jingit, kim dei ban bam phlang, mo, ki dei ban shah jingit, bad ki briew baroh ki dei ban phong kata ka jaiñ byrni, kata ka jaiñ byrni ba ki shait phong mynshuwa em, ka dei ka dak ban pyni ïa ka jinglong sngewrit jong ki bad ka jingpyndem jong ki ïa ka pop ba ki la leh, mo, ha khmat jong U Blei. Te u la ong kumta, u la pynbna kumta ïa kata ka shnong Nineveh, bad baroh ki briew ki la leh kumba u syiem u la hukum, bad u syiem ruh u la ngeit ba lada ngi leh kumta, lada ngi phai sha U Blei, U Blei un sa kylla bamut bad un sa sngewsynei ïa kine ki briew bad un sa pyllait na kane ka jingpynkyllon ïa kane ka shnong lane kane ka destruction ba U Blei u mut ban ai ha kane ka shnong. Te kumta U Blei u la ïohi ïa kine ki briew, u la ïohi ïa kine ki briew ba ki la kylla, mo, ba ki la phai dien noh na ka pop bad ba ki la phai dien noh na ka jingsniew, ki la kylla kaba mut. Te U Blei ruh, nga ong ïa phi ba U Blei u long uba map ei, te U Blei ruh u la sngewsynei ïa kine ki briew bad u la map ïa ka pop jong ki, u ïohi ba ki la kylla kaba mut, ba ki la phai dien noh. Te U Blei ruh, kum ha kane ka verse, mo, kaba 10, U Blei ruh la thoh hangne ba U Blei u la kylla kaba mut na kata ka jingsniew kaba u la ong ba un leh ïa ki, te um shym leh ïa ka. Te U Blei u khlem destroy shuh lane u khlem pynkyllon shuh ïa kata ka shnong Nineveh. Lyngba u Jonah ba u la leit ïalap, mo, ïa kine ki briew, kine ki briew ruh ki la long saved, mo, ki la long saved kein. Te bad ki la ïaroh ïa U Blei, ki la mane ïa une U Blei jong u Jonah namar balei u khlem pynkyllon shuh ïa kane ka shnong. Te kane ka jingïathuhkhana, mo, ka pyni ïa ngi, ka ai ngi ka lesson lane ka moral ba ngin long obedient ïa U Blei. Mo, ngin long obedient bad ruh ka ong ïa ngi, ngi dei ban long kiba kohnguh ïa U Blei bad kumjuh ruh ka pyni ïa ngi ba U Blei u long uba map ei. Lada ngi phai sha U Blei, ngi la leh pop, kum u Jonah u khlem treh nyngkong, u khlem kohnguh ïa U Blei, hadien pat u pan map na U Blei, dei u pan map ba u khlem kohnguh ïa U Blei, U Blei u la map ïa u Jonah, bad lyngba u Jonah ka jingïalap jong u, ki briew, bun bah ki briew hapoh kane ka shnong Nineveh ki la ïoh ïa ka jingpynim, mo. Te kum ki hep barit, kaei, ïano ngi dei ban kohnguh, mo. U Blei u la buh ïa ki kmie ki kpa, ïa ki hynmen jong ngi, ïa ki teachers ha school, ki teachers hapoh jingïaseng hangne ha ïingmane, ba kin ïalam ïa ngi ha ka lynti kaba bha. Bad ngi dei ban kohnguh ïa ki. U Blei u kwah ïa ngi ban kohnguh ïa ki. Kumba la thoh ha kane ka chapter, mo, Ephesus, ka lynnong kaba 6, dkhot kaba nyngkong kaba ong, phi ki khun to kohnguh ïa la ki kmie ki kpa, namar kane ka long kaba dei kein. Namar kane ruh ka dei ka hukum kaba nyngkong ka jong U Blei, mo. Te u Jisu ruh u ong ba ngi dei ban kohnguh ïa u, ïa ka jinghikai jong u, mo. Ngan da pule da phareng, kane John 14 chapter 23 ka ong, "If anyone loves me, he will obey my teaching." Ha Khasi ka ong ba, lada uno uno ruh u ïeit ïa nga, to un sumar ïa ki hukum jong nga. U Jisu u la batai shai ba mano mano kiba ïeit ïa u Jisu ki dei ban obey lane ki dei ban kohnguh ïa ka jinghikai jong u. Te ka jingmap ei pat de, ngin da ong ïa ka jingmap ei, U Blei u la ong ba, u Jisu u la ong ba lada ngi pan map em ïa ka pop jong ngi ba ngi la leh, U Blei un map. Da ngi phai dien sha u, U Blei un map, mo. Kumba u Jonah u la leh, kum kine ki briew hapoh ka shnong Nineveh, ki tip ba ki la pop, bad ki la phai dien noh na ka pop, ki la leh bha, ki la phai noh sha U Blei, U Blei u la map ïa ki. Kumba ka thoh ha kane ka ba nyngkong Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 9, ka ong, lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa kita ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Te kane phi la ïohsngew ba U Blei u long uba map ei, ba lada ngi phla ki pop jong ngi, ngi lah ban ïoh ïa ka jingpynim. Te nga ngeit ba phi baroh phi la ïa shahshkor bha ïa kane ka jingïathuhkhana jong u Jonah, bad kaei ka message kaba nga wanrah, ka moral na kane ka jingïathuhkhana jong u Jonah. Te ngi la poi sha kaba wai mynta, bad nga ngeit baroh kin ïoh jingkyrkhu lyngba kane ka jingïathuhkhana na ka ktien jong U Blei. Na bynta ka burom U Blei, amen. Te mynta ngi la poi sha kaba wai, bad shuwa ba ngin pynwai, ngin ïa rwai lang na kane ka kot jingrwai kaba 605, bad 590 na kaba rim. Jisu u sngewbha ki khynnah, dap da jingisynei u long. Ha la ka sngi ruh u sumar, ha khet ka bneng la u shong. Nga nga tip bha ba u dang ïeit, ba u la pdiang ruh ïa nga. U dang ïeit ïa u ngan ïaroh, u la shah ha ka diengphna. Lada kylli nga suk kumno, u la ïap namar jong nga. Bad u ong ruh ha ka Baibl, khynnah rit to wan ha nga. Nga nga tip bha ba u dang ïeit, ba u la pdiang ruh ïa nga. U dang ïeit ïa u ngan ïaroh, u la shah ha ka diengphna. Kumta nga la wan sha u Jisu, kumba dei ïa nga ban leh. Nga da duwai da ka dohnud, ba ha u ngan ïoh ïaineh. Nga nga tip bha ba u dang ïeit, ba u la pdiang ruh ïa nga. U dang ïeit ïa u ngan ïaroh, u la shah ha ka diengphna. Ki jingduwai jong ki khynnah, nga tip ba un sngap U Trai. Ale ale wan sha u Jisu, ïa ngin ïaroh khlem dawai. Nga nga tip bha ba u dang ïeit, ba u la pdiang ruh ïa nga. U dang ïeit ïa u ngan ïaroh, u la shah ha ka diengphna. To ngin ïa leit lang ha ka jingduwai. Ha kaba wai noh, to ai ba ka jingïeit ba ka jong U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist, bad ka jingïasyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid, kine lai ha uwei U Blei, kin don lang, don ryngkat bad ngi, ka jingïaseng khynnah jong ka balang, ka balang hi baroh kawei, bad ki riewngeit satlak ka pyrthei, mynta haduh ha la karta ruh. Amen.